Kilaingot ki MLA ki bakan thup yau ba HM Sangkliang u Benedict Armarak bat ka Ferlin CA sangma kilawan ban IT ya ka sithi ban e no kam kom ki MLA Hakmat ulam phang ka yeng dorbar thau ain ka jilla u ba met baling do hadien kini ka jinge kendu bat ulam phang ka yeng dorbar thau ain nakaliang u ba Sangkliang ula pentip ba kilawan ban ai ya ka sithi e no kam kom ki MLA banyo ban pinya so no sa ka parti BJP naga benta ban na ban wanra ya ka roi ka par ha ka jilla Adon ka jingkermen ka bakraw ba upat ba jongi unong tendong baro kin kersan ya ke parti BJP namar balai yanga dei ki pat ba jonga dei ki nong yalam jonga dei ki nong song sunong jonga ki badan hapok ka mau suram konsumsi ki baong hi dalade ba syang pliang late room no ka parti BJP onang akali ngong balai yok bangilang ya ila thai ya ki parti ki badan hapok ka jela jongi isu tang ka jingkular ndre umdan AA bangiyo Ter kata kelong, bakiru kiong dalade, haba umodi ulang ai kau ini, haba umodi ulang ai yin beduk ini, haba umodi ulang ai kalat ini, ulang ai ka bam ini, ter kan EU bangin pak sayu beriau, hayin jumodi, kata kelong kejingkan joki beriau hanong kendong. Ter namar kata ni smutu, ba kawir juga BJP kadon ha kita hanong kendong ini. Larang ilai samangi bat persutu yu pai ba. Larang ilai samangi ba unong rep. Menta baro unong rep uang ni kwa ya KPM Kisan. KPM Kisan skim kalong 10,000 bakiyo. Mano ba ai 10,000 ki kum kajing rep iki nong rep. Ndon ba ai. Ti namar kata kini kinong kendong jungi ki badon kinong kendong kidip. Bakane ke parti BJP katre bha ya menta jungki. Ti nah hanta bangi saong bagi upai ba la sutu lupa ada stang kapor ba upai ba on sim ya karai bat on punjab ya ka BJP bakan chong sarkar bakan thau sarkar akan ni kejela ju pek syaki nong kendong ki nong rep jongi nangta ki beliau ki baduk baro ki sem jing namar balai habang ni phai syaki school ki no hi kai kim yo tulok abang ipai ki school building ki lajot ki la pralut nangta ipek haki jaka bang idon kam college ngimyo college inle kumno idon kam banwara ke jingkela hu ar hajar ar pulai dei namar kada kadau ni nilai rai bangin sno bat ke parti BJP bangin trade nadu mesim ban syakri yo pajba manwanra ya ke development hakani ke state jung lada phi kwa banwanra ke jingkela ni don kam bangin yo khambun ki MLA hapo ka parti BJP dada kasur jong ki BJP MLA kasawa jam kanwanra ka jingkela hakane ka jela jungi nget nyangai kata dada kane hakane ka election banwan ngin yo ban syong syuki da chief minister nakaliang ka BJP ngakula repi bahkan don ke jingkela hakani ke jela jungi kan don ke jingkela ndrai tang armut u BJP MLA opli kendra kinle ayu te larang upai ba joka jela u ai ar phumut ki MLA BJP ngakula repi baka post chief minister kan wan be haka parti BJP bahkan sawandra ika jingkela hakani ke jela jungi baroko kambun sin ki parti ki persya ika BJP menta kila sedang belajan ke election kila sedang banong ba lada pia buat ya ka parti BJP te ka parti BJP kan sakhang ya ki ying mane kan sakhang ya ki ying mane kan sakhang ban bam do masi hendrai ngakwa ban bu ka jingkeli menta la prasnem u prime minister Modi ula syong syuki bat ka BJP kala ri kala sensyar menta la prasnem ngakwa ban bu ka jingkeli ya thu yang hangno ba ladon kaying mani balasyak hang ya thu yang hangno hapo ka jela jungi balaong balakhang banbam do masi kane kadai tang ka propaganda dia namar kata kadau ngan ya thu yapi hapo mau senram constituency kinong yalam parti BJP jonga baro jan baro kidai ki teman pesan kidai ki rambak balang kidai ki katekis kumno kita kiwan ban join haka parti BJP namar ki sutu bahkan ni baru kait kadai tangka false propaganda
jong ki opposite party te namar kata kata baong ban khang yimani lane ban khang bang dong masi kam don ye kam song nya ye ba kade ka khana ka ba shulam le